Ha kine ki sngi ngi la ïohsngew ïa ka khubor kaba sngewsih haduh katta katta, ïa kaba ngim pat ju ïohsngew koit mynshuwa, ba ka la don ka jingsuba ba u dei u kpa uba pynïap ïa arngut ki khun kiba dang rit ki jong u. Haba ngi ïohsngew kane ka khubor ka wanrah shisha ïa ka mynsiem ka jingsngewkhia, ka mynsiem ka jingsngewsynei na ki khyllung, bad ka mynsiem ka bym lah ban pyrkhat kumno ka lah ban jia kum kane ka jait kam. Bad haba ngi peit ha ki comments ngi i ba la shah kyrwit dum dam une u kpa, ki comments kiba pher bapher. Bad haba ngi peit ïa kine ki comments ka pynlong pat ban kylli kawei ka jingkylli. Hato ngi pynrem ïa une u kpa uba pynïap ïa ki khun? Ngi nang ban comments, hynrei hato ngi la peit pat ïa lade, ïoh ba ma ngi ruh ngi dei uwei na kita ne kiba pynïap ïa la jong ki khun? Phi lah ban ong, pastor, kumno ngi pynïap khun? Ngi khlem pynïap ïa ki khun, ngi bsa, ngi pjah, ngi pynbiang, ngi pynbit ïa ki khun ki jong ngi. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi, kam dei eh ka jingpynïap kaba kynja doh. Kaei kaba jia kine ki sngi ka dei ka jingpynïap ïa ka doh. Hynrei ka jingkylli kaba nga kwah ban kylli ïa phi kane ka sngi, ïoh ba kum ki kpa pat ngi dei kiba pynïap ïa ki mynsiem ne? Kumno pynïap ïa ka mynsiem? Nga ïohi ïa kata ba bun ki kpa jong ngi, khamtam ha kane ka jylla ka jong ngi, i ba ki don shibun pat ki longïing kiba pait kiba pra, ki longïing kiba jot, ki longïing ha kaba ka don beit tang ka kmie. U kpa um don shuh. Da don u kpa ruh um dei shuh u kpa trai, u la dei u kpa nah, lane u kpa ba ar ne uba lai. Bad haba nga peit ïa kane ka ktah ïa ka mynsiem ka jong nga, ka ktah ba ka pynpoi ban kylli ruh, kano kaba kham sniew, da kaba shu pynïap ïa ka doh ne kham sniew ban pynïap ïa ka mynsiem ne? Bad balei ka long kumta? Nga ong ka daw ka long ba bun ki kpa jong ngi kim nang ban pynim ïa ka mynsiem da kaba bsa ïa kata ka mynsiem. Hooid, kaba kynja doh lehse ki lah ban bsa ne kim lah ban bsa. Hynrei kaba kham kongsan ha kane ka sngi ka long, hato phi ki kpa phi bsa shisha ne em, phi ri phi sumar shisha ne em ïa ki khun ki jong phi ha kata kaba kynja mynsiem? Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, u la don uwei u briew ha ka Baibl, uta u dei u Eli. U dei u rangbah lyngdoh. U don arngut ki khun ki jong u, u Hophni bad u Phinehas. Kine ruh ki dei kiba shakri ha ka temple. Hynrei une u kpa um lah ban control ïa kine ki khun. Imat u khlem hikai bha ïa kine ki khun. U sheptieng ïa kine ki khun. Ki khun kiba shakri ïa U Blei ha ka temple ki dih ïa ki waiñ. Ki bam ïa kita ki dohkñia ïa kiba kim dei ban bam. Bad ki ïathiah ruh bad kita ki kynthei kiba shakri ha ka temple. Bad kane ka la wanrah ka jingbitar lep ïa U Blei. U pyrshang hi ban pyni, hynrei kita ki khun ba ki la heh, kim sngap, kim kohnguh shuh ïa u Eli. Bad kaba kut jong ki ka long ba ki la ïap ha kata ka thma ha kaba ki Philistia ki pynïap ïa u Hophni bad u Phinehas. Balei ki pynïap? Ka daw ka long ba kine ki dei ki khun ïa kaba ki la shim sting eh ïa U Blei. Bad ki la shim sting eh ïa kata ka jingshakri Blei. U Eli u bun kam ha ka temple. Bad um lah ban peit, ban khmih lane ban leh ei ei ïa kine ki khun ki jong u. I kumba ki khun ki control ïa ki kmie ki kpa. Nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta, hato ki khun ki jong phi ki control ïa phi? Hato ki khun ki pynïaid ïa phi? Bun ki khun ha kine ki sngi ki pynïaid ïa ki kmie ki kpa. Bad kane ka dei ka jingmaham kaba khraw. Namar da ka long kumta, ngi lah ban ong ba ka pyrthei ka la kylla. Hynrei ha ka jingshisha ka pyrthei kam pat kylla. Ka dei ba ki kmie ki kpa ban pynïaid ïa la jong ki khun. Ym dei ba ki khun kin pynïaid ïa la jong ki kmie ki kpa. Hynrei nga sngewsih ha kine ki sngi ba ka don kata ka jingsngew ba ki khun ngi hap ban long hor hor. Hooid, hap ban long hor hor ïa kaba dei ban long hor hor. Hynrei ngi hap ai da kaba tyngeh ruh ïa kata kaba tyngeh. Ngi hap leh ruh ïa kaba dei. Ym dei ba ngin ïaid ban hikai ïa ki khun lane ban treat ïa ki katkum ka jingstad briew ka jong ngi lane katkum ka jinghikai briew. Hynrei ïa kaba ngin hap ban pynsan pynheh ïa ki khun ha ka lynti ka jong U Trai. Lymda kumta, kata ka jingpynsan ka jingpynheh ka jong phi kan pynlong ïa ki khun ki jong phi ba kin jot, ym dei tang ha ka doh, bad ba kin jot ruh wat ha ka mynsiem. Te nangta ko ki kpa, nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, To synshar la ka jong ka ïing ka jong phi. Ka Baibl ka ïathuh ïa kata. Lada u briew um lah ban synshar ïa la ka jong ka ïing, kumno un synshar ïa ka balang? Te dei ta haba jied ki nongsharai jong ka balang, hap jied ba kita ki nongsharai ki dei ban long ki nongsharai shuwa ha ïing jong ki. Ba lada kim lah ban synshar, ka mut kim lah ruh ban long ki shakri ki jong U Blei. Te dei ta nga kwah ban ong ïa phi, lada phi kwah shisha ban long ki shakri ki jong U Blei, kaba mut phi hap ban ïoh ïa ki iktiar Blei ba phin synshar nyngkong ïa ki khun ki kti ki jong phi. Ban synshar, ban sneng, ban pynbeit, ban bsa, ban pynjah ïa ki ha ka lynti ka jong U Trai. Dei ta ka ktien ka jong U Blei na Ephesus ka lynnong ba 6, ka ong kumne ka ktien ka jong U Blei. Phi ruh ki kpa, to wat pynbitar ïa la ki khun, hynrei to bsa pynjah ïa ki ha ka jinghikai bad ha ka jingsneng U Trai. Ka jingkylli ka long ha kane ka sngi, katno ngut ki kpa ki bsa ki pynjah ïa la ki jong ki khun ki jong ki ha ka jinghikai bad ha ka jingsneng U Trai? Ha ka jinghikai bad ha ka jingsneng U Trai. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, ko ki kpa, to kylla kaba mut. Wat nym beiñ eh tang ïa une u briew ba pynïap ïa ki khun haba kynja doh. Ïoh ba ma phi ruh ne kum ki kpa, ym dei tang ha ka doh, hynrei pynïap sngewbha ïa ki khun jong phi ba kynja mynsiem. Kumba ka long ïa kine ki khun jong u Eli, kine u Hophni bad u Phinehas. Kine kim ïap tang ha ka doh, hynrei ki ïap ruh wat ha ka mynsiem namar ki ïeng ïaleh pyrshah ïa U Blei. Te dei ta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, to shim khia ko ki kpa, ba to ai ba phi phin long kita kiba riewblei. Pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ngeit haba phi pule ïa ka ktien phi ïoh ïa ki iktiar ban synshar. Lada phim don ïa ka ktien ka jong U Blei phin ym ïoh ïa kata ka iktiar, phin ym ïoh ïa kata ka bor ban synshar halor ki khun ki jong phi. Ki khun kin ym kheiñ snep ïa phi. Ki khun kin ym kheiñ briew ïa phi. Lada phim don shuwa ïa ka bor ka jong U Blei. Te dei ta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, ko ki kpa, pdiang ïa U Jisu kum u nongpynim. Pdiang ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi. Pule kane ka ktien, pyndap ïa lade da kane ka ktien. Pynlut por ka jingduwai. To long phi kiba riewblei, to long ma phi kein kita ki briew kiba sheptieng ïa U Blei. Ba lada phi dei ki briew kiba ïeit ïa U Trai, lada phi dei ki briew kiba sheptieng ïa U Blei, ki khun jong phi kin sheptieng ïa phi. Ki khun ki jong phi kin ïeit ïa phi. Bun ki khun kine ki sngi ki ïeit ïa ki kpa tang namar ban shu ïoh ban kjit na ki kpa, ban pyndonkam ïa ki kmie ki kpa na ka bynta ka jingmyntoi ka jong ki. Katba ang ai lut, katba kwah thied lut. Don ki kpa, nga ïohi i teng teng isynei, namar ynda la poi sha ïew, uto u khun mar shu ïohi kato ka tiar, u ong nga kwah ïa kane. Ba lada um thied, u ïam, u lynñiar hangto, u pynlehraiñ syndon ïa uto u kpa lane kato ka kmie. Nga la ju ïohi kata. Ha ka jaka ba kin shoh, ba kin sympat, ba kin sneng, ba kin kraw, ki pyni, em. Ki ïeh beit hangto, ïam hangto, haduh ba hap da pynjem, haduh ba hap ban da pyndem, khnang ba uta u khun un sngap na kata ka jingïam ka jong u. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, lada ki dang dei kiba rit, phi hap ban sneng, phi hap ban kraw ïa ki, bad phi hap ban pynbeit ïa ka jingim ka jong ki da kaba phi sympat ïa ki da u dieng sympat, ong ka ktien ka jong U Blei. Ka don ka jingong ha ka ktien ka jong U Blei, lada phi spare ïa u rod, phin spoil the child. Ba lada phim sympat ïa ki khun ki jong phi naduh dang rit, kin sa sympat kylla ïa phi ynda la heh. Ba dei ta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, ko ki kpa, to ai ba phin long kita kiba kynja mynsiem bad kiba riewblei. Nai bun kam than bad kane ka pyrthei, nai bun kam than bad kane ka spah jong kane ka pyrthei. Kan myntoi aïu lada phi ïoh ïa ka spah baroh kawei phi duh ïa la ki jong ki khun ki jong phi? Kan myntoi aïu lada phi ïoh ïa ka spah baroh kawei phi duh ïa kita kiba kordor eh ki jong phi, ne phi duh noh wat ïa ka ïing ka sem ka jong phi? Phi don ïa ka spah ka phew lashai, la ki khun ki jong phi kim kheiñ ïa phi, kim burom ïa phi, kim ïeit ïa phi, kan leh aïu kata ka spah ka jong phi? Te dei ta nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi, lada phi ïeit ïa U Trai, ki khun kin ïeit ïa phi. Lada phi shakri ïa U Trai, ki khun kin shakri ïa phi. Lada phi sheptieng ïa U Blei, ki khun kin sheptieng ïa phi. Ba dei ta nga kwah ban ai kane ka jinghikai kane ka sngi. To ai ba ngin kylla ba mut kum ki kpa. Bad nga ngeit, phai sha U Trai. Nyngkong phi ïeit ïa la ka jong ka tnga ka jong phi, ïeit ïa ki khun ki jong phi. Namar u kpa, ka Baibl ka ong ba u dei u khlieh jong ka ïing. U dei u khlieh. Ym dei mano mano, u dei u kpa uban ïalam ïa ka ïing, ym dei ka kmie. Ba dei ta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, nga sngew ba ka jaitbynriew ka jong ngi, khamtam ka jinglong briew ka jong ngi, ngi ïohi ba ka jinglong kpa, nga ïohi ba kam Da biang te. Nga ïohi ba ka don ka jingleh sting, ka jingshim sting. Kumno ban pynïaid ïa ka ïing ka sem. Nga kwah ban ong ïa phi ko ki kpa, to ngin ïa kylla kaba mut shisha. Ngin phai sha u Trai, ngin shakri sha U Blei. Ba lada phi phi long kiba riewblei, ki khun jong phi kin long kiba riewblei. Lada ma phi phi dei shisha kiba ngeit ha u Trai, ki khun jong phi ruh kin long kiba ngeit ha u Trai. Phi phi long kum u thyrnia, ba ki khun jong phi ki snoh ha itei i thyrnia. Ba ki dei ki ksai, ba nga ju ong ïa kane, lada u thyrnia u beit, u ksai lei u beit beit. Namar kat shaba ïaid u thyrnia, ki ksai kin bud shata. Bad dei ta nga kwah ban ong ïa phi, ko ki kpa, to long phi kiba beit ha khmat jong U Blei. Long phi kiba khuid ha khmat jong U Blei. Long phi kiba janai ha khmat jong U Blei. To ai ba phin long kita ki briew kiban long ka nuksa na ka bynta ki khun ki kti ki jong phi. Ka Baibl ka ong ïa kata, ka kren shai ka ktien ka jong U Blei. Ngi pule na ka Proverb 20 ka dkhot kaba 7. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. U briew uba hok, uba ïaid ha la ka jingbeit, suk ki khun jong u hadien jong u. Ka Baibl ka ong ba lada u briew u long uba hok bad uba ïaid ruh ha ka jingbeit, u hok namar u pdiang ïa u Jisu Khrist uba ai ïa kata ka hok. Bad u long hok namar ba u don ïa u Mynsiem Bakhuid. Bad uba ïaid ruh ha kata ka jingbeit, uba ïaid beit bad U Blei, uba ïaid beit katkum ka ktien ka jong U Blei, ki khun jong u kin long kiba la kyrkhu. Suk ki khun jong u hadien jong u. Ka mut ki khun pateng ki jong u ruh kin long kiba la kyrkhu. Phim kwah mo ba ki khun jong phi kin long kiba la kyrkhu? Phim kwah mo ki khun jong phi kin long ki khun kiba im? Ym dei tang ha ka doh, hynrei kiba im ruh wat ha kata kaba kynja mynsiem. Nga ngeit ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta. Nga ngeit ba U Trai un ai ka bor ïa ngi ki kpa. Lada phi dih, wat nym dih shuh. Namar ki khun jong phi lashai kin dih palat. Thei, wat ju buaid ba kiei kiei jong kane ka pyrthei namar ba kam don jingmut. Ïoh ba ki khun jong phi ki buaid lang lashai. Ïoh ba ki ïap noh te namar ka jingïalam ka jong phi. To phai bad to kylla kaba mut. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei na bynta jong phi. Lehse kane ka khubor ka dung ïa phi, ka pynwit ïa phi lane ka pynsngewtynnat ïa phi. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, haba operate ïa u briew, hap ot. Te nangta ka ktien jong U Blei ka dei ka waitlam kaba ot ïa phi. Ym dei ban pynïap ïa phi, hynrei ban pynkhiah ïa phi na kata ka jingpang kaba don hapoh jong phi. Nga ngeit to ngin shim khia kum ki kpa. To ngin shim khia ruh kum ki kmie. To ai ba ngin shim khia nyngkong ba ngin shakri U Blei. Ngin ïeit ïa u. Ngin long shisha bad u. Bad nga ngeit ki khun jong phi kin beit, kin long kiba la kyrkhu. Ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta. Trai, nga ainguh ïa me. Ba Trai, me dei U Blei ko Trai ba thaw ïa ka longïing longsem. Me dei U Blei ko Trai ba kyrkhu ïa kita ki khun ki kti. Bad A Blei, nga da duwai ko Kynrad, haba ki kmie ki kpa shisha ki long kiba hok bad kiba ïaid ïa ka jingbeit, ki khun jong ki kin long kiba la kyrkhu. Ba nga da duwai ko Trai na ka bynta kine ki kmie ki kpa. Khamtam eh na bynta u kpa uba long u khlieh jong ka ïing, ïa kaba men ai ki kata ka bor ba ki iktiar kum u kpa uba lah ban synshar la jong ka ïing. Ba Trai, nga ngeit ïa kane. Lada um lah ban synshar la ka jong ka ïing, un ym lah ban long u nongsynshar ha ka shnong ka thaw. Un ym lah ban long u nongsynshar ha ka balang. Un ym lah ban long u nongsynshar ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Da lei lei ruh un ym lah, lymda u lah shuwa ban synshar la jong ka ïing. Ba nga duwai, nga da kyrkhu, A Blei, ïa ki kpa ha kane ka sngi, A Blei. Men ai bor ïa kine ki khun ki jong me, kine ki kpa, ïa kaba men ai ki ka iktiar, ba kin ai, men ai ki kata ka bor ba kin lah ban kiar na kiei kiei kiba sniew jong kane ka pyrthei. Lada ki dei kiba dih, kiba buaid, Trai, men ai ki ka bor ba kin ïeh noh ïa kane ka kiad. Lada ki dei kiba dih ïa ka drugs, kin ïeh noh ïa ka drugs. Lada ki dei kiba buaid ha kita ki kam tanglang, ki kam awria jong ka pyrthei, ka brai jong ka doh, ka brai khmat, Trai, men ai bor ïa ki ba kin lait noh na kata. Trai, nga da duwai ko Kynrad, ai ba kin long ki briew kiba sheptieng ïa me. Ai ba kine ki kpa kin long ki briew kiba ïeit ïa me, ki briew kiba shakri ïa me, A Blei. Ki briew ko Kynrad Trai kiba buh nyngkong ïa me Trai Jisu ha ka jingim ka jong ki. Kane ka bor jingdum, ka bor ksuid, ka bor khrei, ka bor bymman, kaba teh ba khum baroh, kata kan lait noh na phi kum ki kpa naduh mynta ka sngi ha ka kyrteng U Jisu. Haleluia, men kyrkhu ïa kine ki kpa Trai. Wei pa wei nga duwai men kyrkhu ïa ki ko Trai. Kin long kita ki kpa shisha, ki kpa kat ki kpa, A Blei. Nga da duwai, nga da kyrkhu ïa me ko Pa. Haleluia, kaba me leh ki kam ba ha kane ka sngi na ka bynta kine ki kpa. Nga duwai, nga da kyrkhu ïa phi baroh ha ka kyrteng U Jisu Khrist. Amen bad amen. Amen. Nga sngew kane ka por, lada phi kum u kpa phi la phet na ïing namar phim ïadei jingmut bad kane ka tnga, nga duwai ba U Blei un ai bor ïa phi ba phin ïasuk noh bad kane ka tnga. Lehse phi ong ba ka dei ka jingbakla jong ka, hynrei nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, ïit bha ïa lade, ïoh ba ka dei ka jingbakla jong phi ne. Ïasuk. Ai ba ka ïing ka jong phi kan long biang shi tylli, khnang ba ki khun jong phi kin ïoh bor ba kin im, ba kin ïoh bor ba kin shakri ruh ïa U Blei. Wat ai ba ki khun jong phi kin im ha ka jingïam, ka jinglynñiar, ha ka jingpait mynsiem, ha ka jingpait dohnud, ha ka jingsngewsyier ïa kata ka jingim ka jong ki, namar ma phi phim ïa long tylli kum ki kmie ki kpa. Nga da duwai ba U Blei un kyrkhu ïa phi. Phi lah ban phone kine ki number ne phi lah ban wan sha kane ka jaka, ngin ïoh ban ïa duwai shuh shuh na bynta jong phi. Khnang ba ka longïing ka jong phi kan long ka longïing kaba skhem, ka longïing kaba kmen, ka ïing kaba dap da U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Balei nga kren ïa ka khubor? Ka daw ka long U Jisu la jan wan pynbeit noh ïa la ka jong ka ïing ka jong phi. Kumba U Blei u ong ïa Hezekiah, pynbeit ïa la ka jong ka ïing. Nga ngeit U Trai un pynbeit ïa ka ïing ka jong phi, un pynbeit ïa ka jingim ka jong phi. Trai un kyrkhu, ngin sa ïashem pat.